Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Dr. Lichumo Timore, Interventional Cardiologist, MBBS, MD Medicine, GM Cardiology, is available for consultation from 1st March 2025 in Woodland, Shillong. Ki Pulit kejela Assam kamiet arpoi trik urempang arja pesan. Ki lara Tohkit yau Chancellor jong ka Ustm. Umah bubul Thok halor ke Kynnoh bodon keti ban le Thok ha ke Eksam Cbse. Yau mah bubul Thok Chancellor of University of Science and Technology Meghalaya Ustm lara Tohkit na ka yingsa jong na Guati Ghora Mara. Next step si sajang. Kat kum ka khubor layatho bayau mah bubul lara Tohkit da ka Kynnoh Pulit bagan thop ya kapan bazar polis bat ka special task force jokatnat Pulit Assam. Ka khubor ke tho ba ka jingra Tohkit kalong halor ka Kynnoh bau mah bubul ula shimpisa ban ai le Thok ha ka Eksam Cbse class 12. Shu ka khubor ke tho ba ki don hadu arts pa nyup sangwat ki khna skol ki bala tho ya ka Eksam physics ha Kendriya Vidyalaya kabadan ha Sri Bhumi district Assam kan thop igi sau pusan got ki badai na ka ni hi ka skol kat ba arts pa kat sangot ki dai na ka Kynnoh ERD la Kynnoh bakala don ka jinga pen bat ban se pisa ban yarap igi khna chu ka Kynnoh ERD ha ka ni ka Eksam handai namar ba ka jing khmi lenti na ka jingkular kam chimla orlong satya kum ta ka Eksam kala poi pen pan sya ka huri hura.